Nakalian kajonga kentu ya keyboard pulit baki dai ban penstet ban wat ya ini klung ibaja kumba pi penstet ban wat ya uraja bade kasonam pidai ban penstet kumju ban wat ini klung imat dai balak plat keyboard jong kaang sa jelai ki rusneuru sa bon ki rusneuru hagane ka jala ka jongi. Hello bro, welcome back to my video. Te daga jing so kie ngahaban penmi ya kaneka video. Namar kat badang mi kisni ki kam sneu ki dang jelai hakane ka jala jongi. Kum ki kam tu, ki kam dute, ki kam syok breu, ki kam punya breu, ki kam thombor, bat ki kam kidnap ya ki breu. Dang menemen setiap ka sautrik unai lur argar arposan. Layo jing tip link baki social media. Palaja iklung ibrang saus nem karta. Iba kerteng i insa viral link dok maunai. Na nongra nong lumbri. Nakling jonga ngas ngos iklung bapli. Namar isuja lakaja klem don bayu i klem don batip sya ile. Kajingja rangai jongki bro. Kamde isu kasin ka baningkong. Henry kajuja na kapor sa kapor hakane ka jala jungi. Bat kam long su kabasingan namar bala jelai ki kam sneu bat ki reu sneu hakane ka jala ka jungi. Te nak ta ka daw na kaling ka junga ngakwa ban kentu. Ya phi ki kemi ki kpa to sumar bha to ya pet bhai ki khun ki ti phimdei ban su kinsting haba phi pha school ru phidei ban lek on le chau phimdei ban kinsting khamtam haki jaga sor bala jelai ki reusneu haki nong kendong ru manta ki labun ki reusneu dagadau ngimdei ban kinsting ngidei ban pet bha ngidei ban sumar bha ya ki khun ki ti khamtam ya ki badang rit ki badang lum ngidei ban pet bha te nakalian kajonga ngakwa ban kentu ya ka sorka haka jaka ban penlut jaki a ki bom larkam ki bom ajing mentoy henrei to penlut kenya ka pisa ban thit ya ki kor ki bor ki balak ban pet ngor ya ki reusneu sngab ban thit ki kor sentiat khnang ban la ban pet ngor bat ban yo trap ya ki reusneu ki batmu ban le ki kam sneu ki kam pentrim ki ba har kom hakane ka jala ka jungi. Nakalian ka jonga kentu ya ki bor pulit baki dai ban penstet ban wat ya ini klung ibaja kumba phi penstet ban wat ya uraja bade kasonam pidai ban penstet kumju ban wat ini klung namar bapli isuja lakaja ngai klem don mano batip klem don mano bayu i kalong ka jingsosun ya i bapli idang klung isuja lakaja ka jingjele jungki reusneu hakane ka jala ka jungi imat de balat plat ki bor jung ka an namar ladangi kem ladangi syo ya kinong le kam sneuru omlong su namar ki bor sarkar ki ken be an yangi ladangi syo ladangi ajing sneng ki nong le kam sneu namar dang hakine ki tayo ki baladep ubak pol badai u minister sarkar ula ong ba on ken be an ya ki bakem ya ki basyo ya ki nong di drop badi ki nong le kam sneu te imat dai balak plat ki bor jong ka an sa jelai ki reusneuru sa bon ki reusneuru hagane ka jala ka jongi te nakalian ka jonga ngakit bo ki ruang itu iklung ibaja ba kanomja kano ka basneu i to ublai un don lam darangkat bat i un sumar usukher ya ka jing im ka jong i ba in light na kino ki jingsneu ba kanomja kano ka basneu i to ublai un penlabiang itu iklung ibaja te tangkine ki jingkran ki jonga hakane ka video kublai sibon kublai syajarngu ba pilope jakane ka video badon bok ban labiang itu i klung ibaja tongin saya siam biang hakibe bat ki video